ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission nagmenta ka nursing but paramedical course ka bala ithu da ka Indian Nursing Council ka buy admission ka badunatam but 6% ka jingyokam pila ru ban apply da ka education loan Kamukam College Long kakot admission haki degree but diploma course ban long chef hotelier but kiwai ban dep khap mania fila ban call haki niki number Ki Sipai Border Security Force kilayo kem Ngut ki Brieu ki Nongkhaïi to sa Bangladesh but nagini ki Ngut kilayo kurup kumba Shikilo ka Ksiar ka ba Shipau biscuit ka ba Songdor hadu Shiklor khatway lak tengka Layo kem yakini ki Brieu na Khappud bat ka Bangladesh na Parganas District jongga Jala West Bengal. Yakani la pentip daw DIG NK Pandey ubadairu unong aiktien jongga BSF South Bengal Frontier. Ki BSF kilayo tu baka jingyo kem yakini ki Ngut kadai hadian bala plan janai bha. Hadian bakilayo lum yak jingtip ki babiang. Hadian ka jingtok kit benia yakini ki Ngut kilayo tu baki dei na kasnong Hakimpur Uttar Para bat yakani ka Ksiar ki mud ban aisha wayu nong song snong ubanagani ka snong bat kilayo tu baki dei ki nong bala bat la siyo yaki arajar praspa tengka ban ra yakani ka Ksiar ka badon ka jingkia ka ba shikilo sispa anriu punyo gram. La IT ya ka Ksiar bat yakini ki Ngut syakatanat badai pej ban le ya ka badon kam.